To hakani ko por nga aingo biang yo try bangalaban. Wanra biang ini ke jing hikai shapi wepi wei ke baju ngap. Nga kwa ngan beteng biang ini ke jing hikai ke biadai bat ke jingtrei ke jong Mynsiem bakoi. Nama kidan shibon ki ba ngiyo na kani ke Bible aga jingedai bat ke balang ke beningkong. Ia ke rukom trei ke badapura lani ke bajanai. Ke jong Mynsiem bakoi ia ke balatrei hakani ke balang ke beningkong. But hadu mentagi sengi ujo Mynsiem bakoi ubadan nagani ke balang ke beningkong. Udang trei hadu hagani ke sengi ke jangi ke pementabat undang ia trei ke bor. Nagata daw nga hikai gani ke Jingtrei ke jong Mynsiem bakoi. Hagani ke balang ke beningkong kenang bapinyo hangnongi klemyo ke Jingtrei jong play menta. Hangnongi duna hangnongi klemle but hangnongi la ke banle eka. But pinsayo ke Jingtrei kam balang lani ke Jingtrei kam ublay. Hadir mga ladap ikai ladapidei ki badon ke donot ban wat ke Jingtrei kam ublay. Hadin mga hikai ke Jingtrei ke jong Mynsiem bakoi. Hagani ke balang ke beningkong pinsayo kanu ke Jingtrei ke badai shisha na ublay. But kanu ke Jingtrei ke bamday na ublay. Ngalapin ke balang ke beningkong bakadai ke balang ke bagajing maka ke Jingtrei ke jong Mynsiem bakoi. Kadon haki bobon ki benta bat ngalapin ba ke Jingtrei ke jong Mynsiem bakoi ni ke balang ke dai Mynsiem bakoi joble utrei haga jaka jaga jingduai. Bat ngalapin ru ba ki bobon ba ki Jingtrei haga ni ke balang ke beningkong. Bakat haga baki lej haba ki duai ki brio barok bagi dai banyo priang ya Mynsiem bakoi joble. Bat nang tada ki duai ru ba ki brio kindan ia ke jingjiet ong no de goi ke kentien haba ki jiet ki brio shaga Jingtrei kam oblay ru ki lej da ke jingduai ya ka belapen pau da Mynsiem bakoi ya ki tu ki brio begini yang Trei kam oblay. Tena pipet ye kita ki bangai hika yang ni hato ki dan ne em ki jingiseng ki balong ha kita rukom. Pinda puli na ke Bible hiyo ne am bakawai na ke Jingtrei ke bakrau ke jong Mynsiem bakoi. Ngan pen ke pona mar ke badon kam ke bangi dei ke ban pet ha ba yo ngi ya light na gani. Kata dei ke Jingtrei ke jong Mynsiem bakoi ha ke dei bat ke Jingialap ya ke ketien ke jong play. Ke Jingtrei ke jong Mynsiem bakoi ha ke dei bat ke Jingialap ya ke ketien ke jong play. Fi ha ke dei bat ke Jingialap ya ke ketien ke jong play. Lada pipet ia ke kam jogi apostol hi na do lenang ka ba ar. Pilap ia ne ba marsen hiar Mynsiem bakoi. Marsen wan Mynsiem bakoi la pendap ki baro shispa ar pungut. Kabaningkong tam kabangiyo hang ne kabalale di ki apostol gadai. Mynsiem bakoi joblay upen ki ia ki brio kamtam ia ki apostol. Banyalap ia ke jing penim kabalang bau Jesus Christ. But piyo Petrus agalanong ka baar na pipuli na kalbakat sao. Ka Bible ko ang habo Petrus ulayeng but laki katway ngot ula penjam may lagi ketien ba ulay ito aki. Piyo usdang ba niyalap yaga Jingialap ka bakraw. Ubriyo upamnot watang ba niyang hakmat jong kentay. Hadian ba lasanar panayo Jisu. Ulen yu Jisu. Hari hadian bala pendap daw Mynsiem bakoi mentaw ni ubriyo. Ukulet ong no de kiwi kentien udu no kita barok ki jing shep tiang uyeng Banyalap ia ke kerteng ke jauh Jisu de ke bor bat ke Jingialap jong uru ke dei ke bak ngasno pelai ke jingla bau keren de pipuli ke ningal nong ke baar nadu de khat bakhat sao hadu de khat ke balai pun rio pio bakani ke Jingialap ke dei ke ba pela du kata-kata no brio ubam danang de start ke jing shisha
And if pipuli ke rukomelap jong ui ke jingkot jong ui ke khot ke jing batai jong ui ke hedes ke jing batai ke jong ui ke jing yo jisu balami pat la de pipuli ba hapi lap ba kani kam dei shu no petras ke dei de bor ke jong Mynsiem ko pibat ke Jingialap ke bawanda ke Jingtrei ke jong Mynsiem ko ke dei ke jagane ke khot balai pinyo ko habakila yo sngawi ke ni kala dungak yaki halaga donot fi ke Jingialap ke Jingtrei ke jong Mynsiem ko ha ke Jingialap ke ktinu blai ke dei ba haba ke brio ki yalap kadan ke jing pen kendo ke jong Mynsiem ko ke brio begin kala ke bamat kat no potli ki jingi sengile kat no spatli ki jing hikai ngiyo ki jingi seng ayu ki bengilet malaga Sunday but kat no ngot ki brio ke belet jingi seng ki bakala ke bamat nengi sa kumjo u Petras u yalap hangne lai jar ki brio ki kala bamat namar ke jingpen baptis daw Mynsiem ko ke jingpen dap daw Mynsiem ko ye ke jing im ko jong ki brio hagne ki sispa arpongut kam dei setia bala pendap ki de bor bakin le ke bakin le kai niam la pendap iki daw Mynsiem ko dan tangka we ke daw bakata ka dei bakin yalap ye ke ktien ke jong blai shigi brio ba ye ke keteng ke jong chisu dei ban kentio bat ba an pelaj iki brio bakin omlet sedujok na kata daw ngi hapan nga hapan yai kira ni kene ban pen ma wat ye ngi ke be shekri menta mengimdai ban klet ni kene bala da ngi yat lat na ga Jingtrei jong Mynsiem ko ye ke ngi ni lap na ma ke Jingialap ye ke tinu blai ke dei hi ke Jingtrei ke jong Mynsiem ko piu i adien ba kalanong ko balai ki kam ke apostol adien ba lakia tu brio ubet ko ba Petras uyalam ki brio sini si ke baranda jong Solomon ba pipuli ke Bible uyalap nda uyalap hagalanong ko besau ke Bible kong ki brio ki mo bon na kita ki bala yos ngau ke ktien ki langet bat ke jingke ni ki rang ba kalong ko masan hajar hapdeng jong ke jing persya hapdeng jong ke jing pensitom henry ke Jingialap ke ktien ublai ke layat chakman balai namar ki banget lani ngan ong da kini ktien u Petras rangkat ber ki wepat ki apostol lapan ki yaki daw Mynsiem ko baki mla ban syong ban sngap henry banyalap ke ktien ke joblay pi ide na kata daw da pipet hagi ni gisngi klem da kedaw ktien no yano klem da bishar klem da penrem rai kum ke jing hikai hato ki don ne em ki jing shekri hagari ke si bejanti ajingi ki baw Mynsiem ko joblay open ki ye ki balang bakin shim ye ke Jingialap bakade ke beningko nengi bu ye ka tangkum ke shibentana ke jing shekri bat ngi klemi kai ke brio bakin dei ban bu ningkong ngi ni bangi dei banyalap yo Jesus Christ la fi pet bahaya ke ni ke Bible ki kam de ke apostol wat u Jisu shwabun ki shibenen u ai ke ni ke jingpa ong up a Jerusalem tat nda pendap ipi de ke bon beneng bat pin salong ki nong pla ki nong yalap ki nong itu ya ke jing penem ke balung bau Jesus Christ a Jerusalem a Judea Samaria ba sidu bukut ke pertai kata ka de ke bau Jisu keren na do besdang bar ke ni ke balang kala bat ye kata habawan Mynsiem ko ulawan ni ke ban ai bor ke ni ke balang bakin yalap yo Jesus Christ but PUE ba hadien baki yalap yo Jisu tapi pulih na ni ke Bible ki brio ki bakala ka bomot ang ni bon pa na pedeng jong ki dewa de ki bri ki yeng ki
say no ye ke jing dan jing em jong ki kili ai shi ki jat jong apostol balai namar nda haba ki priu ki yo ye ke jing la ka bamot bari ke jing ta ka jong Mynsiem ko ye ke jing em kim benot setiaban ai shi ka kam ke jong balai mut dor ki priu ki de ki yengro kam kane ke jing de bri ke jing de yeng kane ke jing say ye ke pisa ten ka bani ai shi ke jing sen kam dei ba ki hikai ki apostol mentangi yo igi priu persang ban hikai ban penbiet ban batai igi priu ban penki igi priu begide ban ai kelut nga kwa nganip ngan peni pina ni msimdan bala hikai hangni hagi kama apostol hangnu pilap bala hikai ni ba apostol Paul ni ba Petrus ki hikai hangni gal nang ba kani gal nang ba sao la fi pulin du khat ga kharar ki klemika ki ba bakin aish kamu blai harega ga jahi kajahi balai namar lapan ki ia ke Jingialap ia ke gospel bat gitu ki priu ki be yoman ia ke jingla ka bomot ki yoman ia ke jingkemen bat kita dan ke dotnot ban yang na ke benta ban yalap ke gospel bat ki sa aish ke kam ke jong play ngam kwa ba ke Jingialap ia ke gospel gandai de ke bangile de ke boit priu jungi andre ke de ke jingpen ki ke jong Mynsiem ko Fiu I balai ki priu ki ai ngan ong biang yata kektian. Ki klem ai namar bahikai. Ki ai namar bakadan ke jingkta. Kajau Mynsiem ko ki da dehi da kaman sengob ha. Ki da ai hi da laga jong kaman sengob ha. Kam dan setia ke jingpen bor yang ni nuang ne. Raya gini ki sengi ngele da galat baro. Ia ka ban pen ki priu begin aish kamu blai. Bat ka wai ka banga sengo si e ka long bangi. Aish ka kam ka jong blai. Da ka jing tamu. Ia ka ban le, ia ka waipat ka bau blai snautanat. Ban aish ka kam ka jong blai. Bangin le, ia ka wai ka kam. Bagata ka day, ban siya penperai ka yeng mani, ban siya shinada ka wai ka yeng mani, ban siya thiet ka wai ka tiar ka bakam rem, ban ia penjat no, ia ka badang baha, ban nang tada ban ia le, iki wai pa ki kam, ki ba, mia day setia bat ka jing job, ia ki Mynsiem, ki ba kodor, siya ka jing penem. Nakata ka daw nga keren na gani ka jaka. Bala da pipet bahaya ka Jingialap ka gospel lapan ki daw Mynsiem ko ia ka balang ka baningko. But haba ki yalap ka ketien ka jong play. Kadan ka jingkta daw Mynsiem ko ia ka priyo. Baki kala ka bamut but baki kloy wat ia ka ban aino ia ka jingdan jing em joki. Nga kwa ngan pen ifi ka ni ka pari ka jing shisha jong ka ketien ka jong play. If you page bahag ni balang kam sim la yalap, mday tangi apostol ke yalap, pipulin na kalnang ka bapra. Pipulin do khat ka saw ter ka Bible ka kren ba o Philip way na ginong yalap ke bakra ulech Samaria u yalap. Ha ka bor jong ka Jingtrei ka jong Mynsiem ko ka dan ka jingkla ka bumut ka bakra. Da pipej bah nang ni na kalnang ka ba ke kam apostol nang bapra ka saw ko ongkom ni. Namar kata kita ki balapan sa kama ki lalet kilang ki daya lap ia kata kektian. Kamut kani ka balang ka bayalap. Kani ka balang ka bayalap yau Jesus Christ. Fi ka Jingtrei ka jang Mynsiem ko. Nga kwa pinyo e kani ka jing hikai ka badan kama kani ka por. Fi kanu ka Jingtrei ka bawan na Mynsiem ko jang play. Pim jula ban pensange ika. Dan manu rubala ban pensange ika. Dan kanu ke jing pensitom ben kanu ke jing ke balaban pensange kata kalong syai kedar kalong clear na ketien ke joplay. Fiu I ni ke khat ke besau bang puli mentan kal nang ke pra ke jong ki kam ke apostol. Kong kita ya ki balapen sakma ki la let keleng ki dia lap ya kata ketien. Haba ong pensakma kamut kidei ki beshapen sitom ben ki shabe na yeng na sam na kashnong ga bagi shong shakan ta shnong ki haban pet wer let chi we pat ki shnong Henry haba ki mi ki let keleng namar ba kila dap do Mynsiem ko kimla setia ye kaban sngap
namar ke Jingialap ke de ke jingpen ki ke bawan no Mynsiem khoi ngau ngam ngai kendiat ru ngam ngai bau brio ula ban yalap lada ke klem de ke jingpen ki jo Mynsiem khoi kan de tangga kamle niam kan de tangga program brio kan de tangga jing thau brio bat kanam dan hiru ke jingta ke jong play yanu kanam dan hiru ke jingkla ke bomut jong no ru namar ke Jingialap ke gospel ke de ke Jingtrei ke jo Mynsiem khoi sngap angan ong sakwai ke tien Pio hang ne bagini ki brio ki dei ki bala syapen sakama. Here ki dangla banyalap. Nama kam dei syu na ki dei no Mynsiem khoi. Ngan ong i pi gani ki kat nungut na preng jong fi ki ba mut banya chkhmat ban Mynsiem khoi. Banyalap i gospel ban hikai ban mo ban shakri ho play ong bai kumta. Here ka jingpen wet i pi na yeng na sem na ka chaka ka pi don kadang ka jing khanglat kadang ka jing wet ban pi ong ngamla shungan shakri ho play. Pimtre shu iga ba pinle jingseng. Pimla shu iga banyalap iga gospel. Pimdan bor shu iga banya. Lada pipuli ba iga Bible kamdan kum kata. Kamdan. Ubriu hiu bala adap no Mynsiem khoi. Ngani thu ipi ubadan ni Mynsiem jo blek kadan ke jingpen ki hapo jo. Ba ban sngap. Nama gade bala pen ki da Mynsiem khoi jo blek. Fiyo iyang ne ba ngai ki alap. O Philip komu evangelist ru yalap. Nama kam dei shu ke jingle brio ke de Jingtrei ke jo Mynsiem khoi. Ngayo iya ke ne ketien haga Bible ka banga jisngot nat. Lapin puli na ne Bible ke nan ki ketien. Ani ke ketien ke jo trai tangan puli. Na ka lenang ka ba henrio na ka khat ben nyau. Kada ne ketien ke ba ong. Ti ka ketien ublay kalaroi. Bat laman bon shikat de ki senrana Jerusalem. Bat upat ba bon na ki lingdo ulak ko ngo haga taga jingay. Fi ngas jisngot nat ini ketien ba ong. Ti ka ketien ublay kalaroi. Balai ka ketien jauh belai ka roi kan urkom namar baki banget ki pen roi ka da ke Jingtrei ke jauh Mynsiem khoi la pi puli ke ne pin lap na ga lanong ka bakhat khandai na ga khat ka ba arpho ko ong ke ju ka ketien ki kam apostol na ga bakhat khandai la pi puli na ga khat ka ba arpho sngap ngan puli ke ne ka pon ka ong kumta da ka borba e ka ketien jauh trai kala roi bat kala jobro Pi hagini ki sngingi klemyo iya gani. Haki babon ba ki jing shikri. Ni klemyo iba ublay un penroya ka ketien. Layo ipen ban ni ki brio ba ki shiroi tang ka jingidan brio klemdan bor. Layo ipen ban bangi roi ong no haka jingi penhe iki yeng mani ki jingi. But ni klemyo iba ka ketien jauh blay kan roi ba kan job. Ni klemyo iya kata. Ngakwa bangin pen kelaya gani. Aji sngot nat egen egen khat bro artli ga ba angkum ta ka ktinu blay kala roi bat kala job. Ngaji per khat egen egen ktien bang ong try. Mdei mangi ban pen pau shi ka perthai bangi job. Mdei setia ka nuku ka buram brio hangta. Mdei manu ban pen pau mdei ba job ka nuku balang mdei ba job manu. Ka ktien u blay kala roi bat kala job. Kwa aga niga por pa pinyo iga niga jingpen ki na Mynsiem jo blay kat mga nang kren na niga chaka. Pinong try a blay janga ngam kwa ba ngin ong utubri ulong sukses katu ka balang ka long sukses Ka jing job kam de yo brio kam de ka balang ka jing job ka baning kong ka de ka ktien ka jong blay. Ngile akum noy ka ktien u blay ka bangi yo. Hato lapan ki na daw Mynsiem khoi bangi alap. Hato ki banget jengi gede ke bialap na Ngayo iya gani ke jing shisha ba Mynsiem jong blay pen ki brio banyalap. Pina puli gani ki kam ki apostol. Pilap na galanong ka ba khat nyaw to gini puli gani ngas tunat bay gani.
pet kalanang ko bakat nyaw ko dekat ko bakat riu ko ongkum ne tikat ba upol ula ap kami lenti yaki ha eten lapen ki buk ia ga Mynsiem jong u hapo jong u habala kami haba ula kami ia ga daga nong ba bagadap dagi blay tau vi ngajukran ga ne ba upol unda poi ha eten kanong ba jong kari Greece kadai kabadai kawai na ki tourism center ki bakraw haga ni por ki baka Jingtrei ki badan hang ne ki bakraw hang ne ki dan ki real start hang ne ki dan ki philosopher ki bashirk hai but wap so Paul ulik poi haga ni ki jaka ga bagi brio ki start ba ki bangalaban ong ka jing nang jing start kalakalong blay ni ki sino Pilapin mudur bau Paul abau lek hang ni hapo kani ka nong ba iten tin ke jong blay kong u Paul u up yo u mo u up yo Timothy yo Silas ba yo Timothy bakin wan lang ni iten rekat bau dang up ang ni iten ka Bible kong ndau kami ban pet ya ka negisnong iten lapen ki book ia ka Mynsiem jong u hapo jong u habau yo I bagata nong ba kadap dagi blay tau fi kaniga jing pen ki kamuan tenaga jing sngau brio kaniga wana Mynsiem khoi umyo I setia ye ga jing itanat jong nong ba iten uklemyo I setia ye ga jing tei ki be idan buram ki be I ki ba pau nam le se henrei lapen ki pen ban ni ga dot not jong habau yo I bagani ga nong ba kadap dagi blay tau Bat ke Bible kong ulapen inia ke sinagog bat ki Jew bat kita ki riu blairu bat ki jaka yau ala ke sengiru bat kita ki biya kendo bado. Kapamud uniu brio kuren aja sengru kuren sia baru kuren haga jaka badan ki Jew ru kuren haga jaka badan ki mau kitu ki pamani blai tau ru kuren kuren yau ru kuren uyalap nama blai lapen ki ia ga dot not jong u dong Mynsiem khoi. Pi ke Jingialap hi kam dai te ka bangisi ang tang nya le kam ta nya le am ta em ka Jingialap ka dai ka ba lapen ki bet kum tu malang sngi yo brio bo nya lap ngayo I ga ne ba u ya lap ang ne bo nda ya lap ka dan ka Jingialap persya udan jing star ro bo ya lap ang ne tapi puli nama wahab an start habau keren ha jaka jang kibriu ke start kataru ke de Jingtrei ke jong Mynsiem ko tapi pai ke jaka ka ba kibriu ke de ke kham start pidi binduai bo blay un pendap video Mynsiem ko ba pila ban keren ke tin ke jong blay ba kibriu ke la ban pediang ba kata ke de jing start ke jong blay Fio I yang ne ba wasul Paul uyalap ha iten tapi puli ke nang ba khat pra nda habau o let shakarin Lebih pek kedan ke Jingialap persya. Mau kedan ke Jingialap persya ke bejur ba. Bat usdang ban keren. Usdang ban yalap sigi gentle. Bat usdang ban keren. Nabi puli ke nang ke bekat pra ke dekat ke bekendai ke ong kumno. Anda kumta utrai ula ong hau Paul daga jing itu pau menmet. Wat syep ting nrei tu keren bat wat sengap jaru nabangalong ringkat bat me. Bat mdanu briu banyale ya me ya ban pensni ya me nabangadon bon briu hagani ganong ba. Wat syep ting ong blay nabangalong ringkat bat me bat wat sengap jar. Oh, mdanu briu bala banyale ya me. Nabangadon bon briu hagani ganong ba. Kiktian kiba Sengobang pala ladang ong bau blay keren ni brio. Fi manu bekeren. Dia Mynsiem khoi bekeren ni Apostle Paul. Udah Mynsiem bekeren ni. Upen ki ya bau dia ban nom syap ting ba dia ban yalap. Sengap nem sengap ru yalap. Deki pediang ne pediang ru yalap yo Jisu. Namar ka Jingialap yo Jisu ka deki jingpen benai ka jingpen em ka jong Jisu syala pertai. Baru Apostle Paul la yalap. Ula lej aga jaka aga bagi wei kim nuot ban lej.
Ula peniang ke jingtrai kamu play ke jaka ke biki kim la. Ula long ke jingker khui ke bobon ki gentle kamtam. Ki snong ki bamtei ki jiu. Ula let ke lang banyalap ke gospel. Namaru new brio day uba play ula penki yo. Da Mynsiem khoi banyalap. Ngan peni shuai ke ne khendiat ke ne ke porba ke jingtrai ke jong Mynsiem khoi jong play. Haka balang ke benengkong ke day bed banyalap. Tangini puli khendiat kum ke jingtip. Dapi puli ke kam apostol na ke baar pusau. Na ke khot ke baar pusau pe ke ongkum ne. Anda kat tu kat nisngi u Felix ulawan poi lembat ke Drusilla ke tengah jang u ke balong ke jiu. Baru bapa khot yo Paul baru la yo sngo yuspang ke te ke jinget how Christ Jesus. Snga bahaya ke ne. Ngaju sngo tu nat ke ne ro. U apostol Paul Ukraine ke ne pe. Tikat ba udang yalap. Syapang ke hok. Bat ke bor halor lade. Bat ke jing bishar ke bansawan. Lightly kini ki subject ki bau Paul Ukraine. Ukraine syapang ke hok. Ukraine syapang ke bor halor lade. Bat syapang ke jing bishar ke bansawan. Ke Bible kong u Felix ula syapting. U Felix ula syapting bolo yito menta tu kelej no shua tendang lalat por ngan sapakhat yame. Fi u Paul na Ukraine syapang ke hok ke jong play. Bat syapang ke taga bor sensyar lalade. Bat khamtam lilain na Ukraine syapang ke jing bishar ke bansawan. Wan uni unong sensyar. Udah na pedang ke jing syapting. Paul udah ke jing start no play. Bala penki daga bor ke jong Mynsiem khoi. Bau nialap ya ke ketien ke jong play. Hagi jakabaro. Hayeng dorbar. Duriau. Haklau. Hagi nongba ki bak paunam. Ha Rome. Ha Athens. Ha Corinth. Ha Ephesus. Ha kelengi jaka. Hangno. Hangno. Ha jil. Ulayalap. Yo Jesus Christ. Balay. Namar lapen ki. Ya ke jing em ke jong o. Tau Mynsiem khoi. Ngayo i bagane ke balang ke benengkong. Kade ke balang ke bayalap. Yo Jesus Christ. Pej bahaya ngi. Hagi ni sengi. Habangi syakri yo play. Teng-teng ngip invest laningi ai. Syakajing syakri. Teng-teng tang na kabanta. Ban syupin biang ye ki brio ki bateri kamu play. Teng-teng ban syasiu tulak babiang ye gitu ki bateri kamu play. Hangnu pilap aga Bible baga ongkum ta. Layo i nagani ketien ke jong play bagi brio ki alap. Ki merbenong ki aish ke kamu play. Datang nagadao baki brio kin laban yalap bahayo Jesus Christ. Msim aish ke kamu play bangin ya. Tegi yang ke beher. Msim aish ke kamu play bangin ya tiet ki kali ke beram. La aish ke kamu play bagi brio jong play kin la. Ya kaban yalap kambuan ya ketien ke jong play. Kata ka ke jing shisha ka badon nagani ke Bible. Bat ngakwa agani ke por bangan pen i shushu ipi nagani ke ketien ke jong play. Ya ke Jingialap ke balapan ki daw Mynsiem khoi. Dan kena ni kata agani ke voice message ke jonga. Fi lada pi pej bahaya agani ke Bible. Pej ngan pen i fi ya agani ke Jingialap. Fi nga pen i fi nang ni baka Jingialap yaw Jesus Christ. Hot kada ke Jingialap pej ba. Kata kada ke benengkong ya. Repiu ini baka Jingialap ya ke gospel. Kam da day tang ke Jingialap paj ba namar pipuli na kani ke Bible. Haki kam ke apostle nang bapra. Kadan ke Jingialap ke jong ki brio shimet. Kabangi ong ika kata ke personal evangelism lani kata ke Jingialap ke ba shimet. Ke ba marmet ong na kumta. Ban hikai ia ki banget ia pi ki besngap agani ke por. Bamde berpindah le yang lagi stage lani lagi pulpit lani lagi platform.
Katakan lagi jong. Henry ke Jingialap ke Bakhamdan ke Jingtrei ke jong Mynsiem khoi. Kedai ke Jingialap ke jong ki banget ki balamat yo Mynsiem khoi beri ke jing penem. Ki ba hangno ba kilet. Ki tip kumno ya ka ban yalap yo Jesus ki breo. Kedai de kata bangin penroi ya ka gospel. Hagani ke riki jingi. Ngan peni fi ka wai ka bangaju sngotenat aga populi Bible. Bau neu brio o Philip aglanang ko bapra da pipuli. Kaktin ke jong play ka ong aglanang ko bapra ka khat ubasan ka ong. O Philip ulale hiar siya kisnong Samaria bat ulayalap yo Chris haki. Katanga ladep keren mene. Kamut kanigi Jingialap jong Philip ang nega dega Jingialap pat ba ka bakraw palat. Kat ado ba kisnong Samaria kamat iga Jingialap ka bamot. Ki apostol kilet adien banduay bakini ki priyo kini opdiyo Mynsiem khoi. Henry da pipuli pat ia gaju ka lenong hi ka bapra. Nak dekat ka ba arbun rio. Piyo ine emegane. Bau angel utrai ula keren hau Philip uda ang yang jat. Kilet ru syapang syati sya kata kalenti ka badai hiar na Jerusalem sya Gaza. Kata kalong haga riklau. Kumta ula yang ba ula lej akmi ubrio na Ethiopia uyunak ubakraw bor hapo ka kandasi kas iem kanong Ethiopia. Ubalalong halor ka jingkin syaw jong kabaro. Ubalawan ban mani sya Jerusalem. Ti udang let pai udah syong aga kali jong u ba udang pule yo Isaiah unang itu lupa. Fi u angel ukuran ni yo Philip. Banet hiar chene je Gaza. Ban le ayu. Ban ia kata iga jingi seng pat ba. Haki apostol. Bat yala dia pat lapen ki yo udaw blay. Ba uday ban le chene je Gaza. Ban le ayu. Ban le ia ka personal evangelism. Lani ia kata ka Jingialap ka pamarmet. Kadi ka jing snot ho kaba snot nat palat la dapi pule ne. Ba pleang ngimdei baniat lat na ka Jingialap marmet wat la nang idei ginong yalap ki be yalap ba. Uni ukunja minister ukunja finance minister la nga bu ta po ne ka kandasi kas iem jong ginong Ethiopia. Ude brio bukraw brio pleiru. Udang syuan pai na Jerusalem. Wan ban mani blay si Jerusalem. Ulet wat blay si Jerusalem. Reu klem syam blay. Kataga dega jing shisha. Ubalawan ban mani si Jerusalem. Bat udang let pai ke kali ke jong udang pule yu Isaiah unang itu lupa. Piyo iba kidan gibriyo wat kibanang bestad. Kibalet ban mani blay ban wat blay haying mani. Hindi baklam syam blay. Kibadon shisha ka donot manuat blay. Hindi klem syam. Mudur la daw Philip. Uang ngala daw nong yalap pat ba. Tingam long syuk bangan yalap marmet. Unjin daladu yu niu kunja minister pa pauna. Hindi habaw kongo yaga Jingialam jaw blay. Ulet siya siya Gaza. Uya kendu yu ni baudang syong ato ka kali. Kato mga chariot. Kato ka kali body bangi o mangi nagtindasi. But udang puli ke kitab Isaiah unang itu lupa abad ngakwa pinio ini ketian gaong kumno agad khat bar kundai gaong Mynsiem ula ong hau Philip kile ajan snoru agani ke kali Mynsiem ula ong hau Philip kile ajan snoru agani ke kali pi kabang perkat agani ke por gadai ngakren ga Jingtrei ga jaw Mynsiem ko ga Jingialap ga gospel hadu kat no ba Mynsiem jaw blay upen ki yo Philip mday tambun yalap Samaria
hari wunai chiga jaka ga bamarwai bani kendu yone ubriu bakrao bat bau Mynsiem uda ong kiwa japa ka kali sno ani kali baro Philip ula petsu bat ula yo sngo bo puli wi saya no itu lupa bat ula ong me shempang kita ba me puli u ong kumlo ngala lem da nuno banya lamenga bo ula kerpa dia Philip wan kiwan chong ringkan tiga taga jing thok la long bala puli ka ba ong kum ka lang brat la yalam no yu ish ka jing pniam bar kumi khun lang brat sngap jara khama unong al snyu jingi kum taw la ang la ka jing la ka shintor na pi puli ka bible ka ong sngap a uta uyuna ula yathu o Philip ong karpa di men shpang jong no no itu lupa ukraini gani ana kum taw Philip ula ang la ka shintor ula sedang la gani ka jing thok ula yalap ha u yo jisu Finde yo i hang ne gadan ga jing ta ga jong blai ne ki yo i ka ki hiar bar pun baptis yu pa ni ga ga bible ka ong nda ki la ki no ala ka ga Mynsiem tra la ra no yo Philip bar yu no shim la yo isu yo na ba la nang le ga lenti da ga ba kamen ngayo i ga ne mangikwa banyo i ya ki banget ya gini gisni ya ga balang ya ki brio ga rika si jantia klem da kada ukti no ino bangi dai ya ka ban snot ho ya ga ne ga jing shisha mat ka ta ga dai bangi dai bandan ka Jingtrei ga banau Mynsiem khoi bangi Jingialap yo jisu ha ga no no ro komro la ka long ga Jingialap pait ba la ka long ga Jingialap ka ba marmet la ka long la ma ga Jingialap leng ba ka jing tho jing tar bar ngas ngongo yo blai bangi yo amenta Jingialap leng ba ga ni ka YouTube channel leng ba gi ni ka voice message leng ba gi media gi bobon gi lukom trei leng ba ni ka social media hadukat nu ngila mengingi kham yo ka advantage la ngi kham dan ka kabu Jingialap mangi menta ban ye gini hendrai ngi klem tre menta ngila ban naik keleng lang ba ka train ngila ban naik lembah ka kali ngila ban naik lembah ka flight ngila ban naik keleng tigi por gile do kulai kataro ublay udang pendan kami gini ki brio begin job nama balai kidana po ka Jingtrei ka jong Mynsiem khoi ngi mentangi klem yo issue ye gane bon pa ki brio kila shubon kam satang ka be ching sang leching sang wan ji sang ki brio ki klem kala ka bomot klem dani ru bayalap dani ru ban perkhat ikata ka yalap ngi khnyum ban ban ga jing bon brio po shlong bangi khnyum ban ban bakit khar ki lanang bo nang ni bat bangi lanang ya tieng bakit khar ki lanang roi kat bangi nang tieng kat baka jing shisha kadai ka feel ka bangi la ka bangi lap yo jisu shikni brio tengin duai bau blai lang ma ni ka jing kai ka ret ka jonga kan kala long ka jing ben toy ka kraw yo pi balada pi shime ka jing kit kle banong try pendap inga daw Mynsiem ko mangan la ngan yalap yo jisu Christ ki brio katakan lang ka jing ku ka kraw ya ka jing im ka jong pi mentagas ngi ngangai ngani ai krani ka ni ka Jingtrei ka jong Mynsiem ko ngani ai hikai ya ka ni ka Jingtrei jong Mynsiem ko ya ki kom ngi per nama ngayo i bagani ga dai ka bangiton ka man pen ki biang hagini ki sngi ga bakado lum kumta ka jing shek replay jingi kan shukula long ka aka ka balong tang ka kenja organization ka ba klem dan ru em ka bandan ka ba David ga hima ga job play tangin duai hagini ka por bo play un pen long yanga ba di pi manginum lasting hagini Jingialap ka gospel try hagani sngi nga aingo ime bangalala banwan ra kat tukat ni ia kani ka jing hikai ka jing David ka Jingtrei ka jong Mynsiem khoi ngatwai play menta ka sngi ba banga kren si pang ka Jingialap ka gospel try a play pen ki igani ka brio ka bayos ngau pendap iki daw Mynsiem khoi wat agani ka por play ai ka bol jame kan hierarchy bikin yo ka jing pen ki ka jame begin yang judge Jingialap yung gospel kajong try jingi o Jesus Christ
Try nga pelait no ia ke bor chang ke jingtrai ke jame. Duai ko pa blai benadu mentang sengi. Ngan yo iken try. Bahkan ni ke jingkren ke janga ke bakendiat. Kan kelalong ke bapenroi ia ke jingtrai ke besisha ke jang mensi bekoi. Hagi yeng sem, hagi jing shekri, hagi balang, bahabangi dona ke jaga trai hangno ngindei ke brio ke banyalap ia ke gospel. Try nga aidot sheme ke buram. Hagi kerteng ke jang jisungi duai. Amen but amen but amen. To blame kur khui pi ko blai shibon.